Ha kane ka kynti kaba mynta ka Tech Lovinia YouTube channel ha ka ktien Khasi ka wanlam sha phi ïa ka rukom shna folder khlem da pyndonkam ïa u mouse. Bad hashwa kata sngewbha ban subscribe ba phin ïoh ïa ki video kiba thymmai. Te ha ka jingtreikam jong ngi kaba man la ka sngi, ban ïoh ïa u folder uba thymmai ngi ju ai right click ïa u mouse, nangta ngi ïaid new folder. Sa kawei pat de ka bynta ka long ba ngi click ha ine i icon, ka mih new folder. Hynrei ha ki por jong ka jingbun kam bad ka jingkyrkieh, ngan hikai ïa phi kumno ban ïaid na ka keyboard. Phi lah ban khñiot lang ïa kine ki lai tylli ki key, Control u Shift bad u N. Lane phi lah ban leh Shift Control N. Khñiot ïa ki ha kajuh ka por bad kan sa mih folder. Te nga kyrmen ba phi itynnad ïa kane ka video, wat klet ban like, ban sam lam sha kiwei bad subscribe. Khublei shibun.